Ko hynmen, ko para ha u Jisu Khrist. Ngi baroh ngi ïalong kawei ha ka jingngeit bad lyngba ki jingduwai jong ngi ba man la ka sngi. Namar kata ka daw, ngi iwei pa iwei ha ka jingim ka jong ngi kum ki Khristan, ngi duwai bad ngi pynleit por man ka sngi bad kumjuh ruh don kiba duwai man ka khyllipmat ha ka jingim ka jong ki. Namar kata ka daw ha kane ka sngi to ngin ïa puson lang ryngkat kiei ki jingduwai ha ka jingim Khristan jong ngi, bad balei ngi dei ban duwai, bad balei ngi donkam ïa ki jingduwai. Bad kumno ruh ngin sa peit kumno ngi dei ban duwai, khamtam eh lyngba ka jinghikai jong u Jisu ha kane ka sngi, lyngba ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Ha ka kitab jong u Jeremiah, ka lynnong 33, dkhot 3, ngi ïohsngew ba ka jubab kaba u la ai ha ngi, balei ngi duwai. Jeremiah 33:3 ka ong kumne: To khot kyrpad ïa nga, bad ngan jubab ïa phi, bad ngan ïathuh ïa phi ïa kiei kiei kiba khraw bad kiba rieh kiba phim pat ju tip. U Trai U Blei jong ngi u ong ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban khot kyrpad ïa u. Bad lada ngi khot kyrpad ïa u, ma u un jubab ïa ngi. Ka jubab jong u ïa ngi ka long ba un ïathuh ïa nga ïa phi ïa kaei kaba ngi ngim lah ban tip, ïa kaei kaba ngi ngim lah ban ïohi, bad un ai ïa ngi kaei kaba ngi ngim lah ban ïoh ha ka jingim jong ngi kum ki briew. Namar kata ka daw ngi donkam ban duwai ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bad kumjuh ruh ha kane ka sngi u Jisu u hikai ïa ngi iwei pa iwei kumno ngi dei ban duwai, khamtam eh lyngba ka jingduwai kaba u hikai ïa nga bad ïa phi, ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Kane ka jingduwai kaba ngi shait duwai man ka sngi. Ym dei man ka sngi, hynrei ha ka shi sngi ruh ngi duwai ïa kane ka jingduwai bun bun sien. Haba ngi sdang ïa kano kano ka jingtrei, haba ngi leh ïa kano kano ka kam, haba ngi shong ha ïing mane, ne haba ngi ïalum lang ha ïing ha sem, ngi duwai bun sien ïa kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Namar kata ka daw teng teng ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ha ka jinglong jong nga bad jong phi, haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai, ngim shym lah ban muid dur ne ban puson bha ïa ki kyntien kiba u Jisu u la ai ha nga bad phi ha kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Namar kata ka daw sa shisien ha kane ka step u Jisu u hikai shuh shuh, u nang pynkynmaw shuh shuh ïa nga ïa phi ba ngi dei ban pynleit jingmut, ba ngi dei ban puson bha ïa ki ktien kiba ngi kynnoh ne ngi duwai lyngba kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi, ngi lah ban ong ba kane ka jingduwai ka dei ka pasoh jong ka gospel. Ka pasoh jong ka gospel. Bad kumjuh ruh ngi lap ba don ki hynñiew tylli ki jingkyrpad ha kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Bad ha kajuh ka por, lyngba kane ka jingduwai, ngi pynpaw kata ka jingkwah, ka jingthrang, ka jingangnud jong ngi ki briew ha U Blei U Kpa. Bad kumjuh ruh ngi lap ba ma ngi haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi, ngi pynpaw ïa kata ka jingngeit jong ngi ha U Blei. Ba ym dei hangno hangno ne hano hano ba ngi ngeit, hynrei dei ha U Blei marwei hi. Ngi lap ruh kane ka jingpynpaw jong ka jingngeit ka jong ngi lyngba kane ka jingduwai ka jong ngi. Bad kumjuh ruh haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai, ngi lap ruh ba ngi aiti ïa lade ha ki kti, ha kita ki jingsumar sukher, ha ki jingïada ki jong U Blei. Bad ngi lah ban ong ba ngi long kita ki briew kiba duna, dei namar kata ka daw ngi khot kyrpad ïa me ko Blei ba men wan ha ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para, nyngkong eh ha kane ka jingduwai ngi pynpaw kumba mynne, ngi pyndon kata ka jingpynpaw, kata ka jingkwah, ka jingthrang, ka jingangnud ka jong ngi. Bad Haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai ruh ngi dei ban kynmaw ba ngi don kata ka jingïadei kaba jan ka jong ngi bad U Blei. Lada ngim don kata ka jingïadei ba ïajan jong ngi bad U Blei, khlem pep ngim shym lah ban kynnoh ïa kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Bad lada ngim don kata ka jingïadei bad U Blei, ngim shym lah hi ruh ban duwai kino kino ki jingduwai ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngim lah hi ruh ban khot ïa U Blei lada ngim don kata ka jingïadei kaba jan ka jong ngi. Dei namar kata ka daw, ka jingïadei ba jan jong nga bad jong phi bad U Blei U Kpa, bad kumjuh ruh bad ki hynmen ki para ka jong ngi, ngi nud ban kynnoh lane ban duwai ïa kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi, bad kumjuh ruh kiwei kiwei ki jingduwai. Dei namar kata ka daw ngi dei ban kynmaw, ha man ka sien ba ngi wan ha khmat U Blei ban duwai kano kano ka jingduwai, lada dei kane ka jingduwai kaba ngi ïa puson mynta ko Kpa jong ngi, nyngkong nyngshap eh ngi dei ban kynmaw ba ngi dei ban don kata ka jingïajan jong ngi bad U Blei. Ngi dei ban don kata ka jingïajan jong ngi bad U Blei. Bad lyngba kata ka jingïajan jong ngi, ngi nud ban khot ïa U Blei U Kpa jong ngi ha ki jingduwai jong ngi, ha ki jingdonkam ki jong ngi. Bad kumjuh ruh ngi nud ban aiti ïa lade ha U. Bad ha ki jingduwai jong ngi, U Blei u ithuh ïa ngi ba ma ngi ngi dei ki khun ki jong U, bad ma ngi ruh ngi ithuh ba ma ngi ngi dei ki khun ki jong U Blei. Ngi long kita ki khun binong, ki khun bishot ki jong U Blei. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, ha kane ka jingduwai kaba ngi lap mynta ka sngi, kumba ong mynne, don hynñiew tylli kita ki jingkyrpad ki jong nga ki jong phi. Te mynta ngin peit katto katne tylli kita ki jingkyrpad kiba ngi buh ha khmat U Blei Kpa jong ngi ha kane ka jingduwai kaba ngi shait duwai bunsien. Ha kane ka jingduwai ngi pynpaw ïa kata ka jingkhraw ka jong U Blei. Nyngkong nyngshap eh, ngi pynpaw ïa kata ka jingkhraw jong U Blei lyngba kine ki ktien kiba ngi khot, ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Ngi pynpaw ïa kata ka jingkhraw jong U Blei. U Blei u long uba khraw na ka bynta jong nga bad jong phi. Lada um long uba khraw, um shym lah ban thaw ïa kane ka pyrthei jong ngi. Lada um shym long uba khraw, um shym lah ban pynurlong ïa nga bad ïa phi ha ka dur ka jong u, bad um shym lah ban khot ïa ngi ki khun ki jong u. Bad ma ngi ngim shym lah ban khot ïa U Blei u Kpa jong ngi. Bad um shym lah ban long u nongthaw jong ngi lada U Blei um long uba khraw. Dei namar kata ka daw haba ngi peit ha ka jingim ka jong nga ka jong phi naduh ba sdang haduh ba kut, baroh ki jingdon ki jingem ka jong ngi dei ka jingkhraw ka jong U Blei. Bad lei dei lyngba kata ka jingkhraw ka jong u ba ma nga bad ma phi ngi long briew man briew. Ngi ïoh ïa kaei kaba ngi don mynta ha ka jingim ka jong nga ka jong phi dei namar ka jingkhraw ka jong U Blei. Ka jingkhraw jong u kam dei tang ha kane ka pyrthei, hynrei ka dei na ka bynta ka bneng bad kumjuh ruh na ka bynta kane ka pyrthei. Na ka bynta ki Khristan, na ka bynta ki bym long Khristan, na ka bynta kito kiba pdiang ïa u, na ka bynta kito ki bym pdiang ïa u, kiba kyntait ïa u. Baroh kiei kiba don ha kane ka pyrthei bad kumjuh ruh ha bneng, U Blei u long uta uba khraw. U pynpaw ïa kata ka jingkhraw ka jong u. Ko hynmen ko para, kaba ar pat, ha lyngba kane ka jingduwai ngi pynpaw kata ka jingkhuid bad ka burom ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ngi ong ïa kine ki ktien, ngi duwai ïa kine ki ktien, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. U Blei u Kpa u long uba khuid. U Blei u Kpa u don ha ka burom, ha kata ka jingkhuid, ha ka jinglong suhti, ha ka jinglong ba lui lui jong u. Lada ma u, U Blei um long uta uba lui lui, kumno kein u lah ban thaw ïa nga bad ïa phi? Kumno kein u nud ban khot ïa nga bad ïa phi ban long kita kiba lui lui? Dei namar ba u long uta uba lui lui, u dei u long uta uba khuid, u dei u long uta uba suhti, dei namar kata ka daw ngi ruh, ïa ngi ruh la khot ban long kita kiba khuid, ban long kita kiba suhti, ban long kita kiba lui lui ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ngi dei ban bud ïa kane ka jinglong ka jong U Blei. Ngi dei ban bud ïa kane ka jinglong bakhuid, ïa ka jinglong bakhraw, ïa kane ka jinglong basotti, ïa kane ka jinglong balui-lui ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Ko hynmen ko para, nangta pat haba ngi duwai ïa kane ka jingduwai, ngi ong bad ngi wad ïa kata ka hima ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Bunsien ha kine ki sngi lada ngi ïohi, la ngi ïohi bad haba ngi peit ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ngi klet noh ïa kata ka hima ka jong U Blei. Ngi klet noh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Ngi klet noh ïa lade ba ngi dei ki khun ki jong U Blei. Ngi wad ïa ka jingbha, ïa kata ka jingsngewkmen, ïa kata ka jingsuk lade. Hynrei ngi klet noh ïa kata ka hima ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi sa shisien U Jisu lyngba kane ka jingduwai u pynkynmaw ïa nga ïa phi ba man ka khyllipmat, ba man ka sngi ngi dei ban wad ïa kata ka hima ka jong U Blei. Namar ba ïa nga bad ïa phi la phah sha kane ka pyrthei ban pynphriang ïa ka hima ka jong u, ban samlem ïa kata ka hima ka jong u ha kiwei pat ki jaitbynriew jong kane ka pyrthei, kiba ngi ïakynduh, kiba ngi ïashem, kiba ngi ïaïaid lang, kiba ngi im lang man ka sngi. Bad kumjuh ruh ym dei tang ha kane ka pyrthei ka hima ka jong U Blei kam kut tang ha kane ka pyrthei, hynrei ka ïai bteng ha ka jingim ba lawei jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi dei ban ong ha lade, ha man ka sngi, ha man ka khyllipmat, ka hima ka jong me kan urlong ha ka jingim ka jong nga. To ai ba kata ka hima ka jong me ko Blei Trai Kynrad kan wan ha ka dohnud, kan wan ha ka mynsiem, kan wan ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong nga, khnang ba ma nga ma phi ngin lah ban samlem lane ban ailem ïa kata ka hima ka jong U Blei ha ka pyrthei baroh kawei. Bad kumjuh ruh ha kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi, ngi ong ba ngi long kita kiba kloi ban pdiang ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Baroh ma nga ma phi mynta ngi klet noh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi sngew ba nga dap nga biang, ba nga long u briew ba pura, ba nga lah ban leh da lade marwei, ngam donkam ïa U Blei, ngam donkam ïa ka jingkyrshan jong kiwei. Hynrei ko hynmen ko para, namar ba ngi long ka jingthaw kiba rit ka jong u. Ïa ngi la phah sha kane ka pyrthei tang kita ki jingthaw kiba rit. Dei namar kata ka daw ngi dei ban kynmaw ha ka jingim ka jong nga ka jong phi ba ngi dei ban pdiang ïa ka mon ka jong U Blei. Kumba ngi ïohi ba ka Maria ruh ka hikai ïa nga ïa phi ba ngi dei ban pdiang ïa kata ka hima ka jong U Blei, ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. To ngin pdiang ïa kata ka mon ka jong U Blei kaba u la ai ha ngi iwei pa iwei. Kumjuh ruh ha kane ka jingduwai ngi ïohi ba U Jisu u hikai ïa nga ïa phi ba ngi dei ban aiti lut ïa lade baroh ha ki jingdon ki jong U Blei. Ngi dei ban shaniah ïa lade ha ki bor jong U Blei. Ngim dei ban shaniah ïa la ka jong ka bor ka jong ngi. Namar U Blei u long uta u Kynrad jong ngi. U Blei uba la ai ïa nga bad ïa phi kat kaei kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi. Dei namar kata ka daw ngi dei ban don kata ka jingshaniah, kata ka jingaiti ïa lade ha U Blei, ba U Blei u dei uta u nongpyndap, u nongpynbiang ïa baroh ki jingdonkam ka jong nga ka jong phi. Ngim duna ei ei lada ma ngi ngi phai sha U Blei lada ngi aiti ïa u. Dei namar kata ka daw U Jisu u hikai ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban pan ïa kita ki jingdonkam jong ngi kiba man la ka sngi. Lada ngi pan ïa kita ki jingdonkam jong ngi, khlem pep U Blei un sa wan sha ngi bad un pyndap pynbiang ïa ngi. Ko hynmen ko para, bad kumjuh ruh U Jisu u ong bad u hikai ïa nga ïa phi lyngba kane ka jingduwai ba ngi dei ban long kita kiba kloi ban pynïasuk bad ban ïamap markylliang. Nyngkong nyngshap eh, lada ngi ngi kloi ban pynïasuk ban ïamap bad ki para briew ki jong ngi, bad ki para marjan ki jong ngi, bad ki bahaïing hasem ki jong ngi. Bad kumjuh ruh lada ngi don kata ka jingkloi ban map ïa kiwei ïa kata ka jingduna ka jong ki, khlem pep U Blei un sa ai ïa ngi kata ka jingmap bad un sa ai ïa ngi ka jingsuk. Lada ma nga ma phi ngim lah ban map ïa kiwei, lada ngim long kita kiba kloi ba pynïasuk bad ki para briew ki jong ngi, bad ki para marjan ki jong ngi, bad kiba ïing hasem ki jong ngi, U Blei da lei lei um lah ban map ïa ngi bad um lah ruh ban pynïasuk ïa ngi bad u. Ka shong ha kata ka jingkloi jong nga bad jong phi ban ïasuk bad ban ïamap bad kiwei. U Blei ruh khlem pep u kloi ban pynïasuk ïa lade bad nga bad phi, ban ai kita ki jingkyrkhu, ban ai kita ki jingdonkam kaba ngi donkam ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ko hynmen ko para, kine ki dei kita ki jingkhot, ki jingwer jong U Jisu ha nga bad ha phi mynta ka sngi ba ngin ïai puson. Khamtam eh ha man ka sien, ha man ka khyllipmat bad ha man ka por ba ngi duwai ïa kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi, to ngin puson ïa kine ki ktien kiba U Jisu u la hikai bad u la ai ïa ngi ha kane ka jingduwai. Kane ka dei ka jingduwai kaba kongsan eh na ka bynta ka jong nga ka jong phi. Kumba ngi tip, kumba ngi ong mynne, kane ka dei kata ka pasoh jong ka gospel bad jong ka jingim Khristan jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka daw, to ngin pynleit jingmut, to ngin puson bha ha man ka sien, ha man ka khyllipmat, ha man ka por ba ngi duwai ïa kane ka jingduwai ko Kpa jong ngi. Khlem pep, haba ngi puson, haba ngi pynleit jingmut bha ïa kane ka jingduwai, U Jisu bad U Blei U Kpa jong ngi un wan ban kyrshan ïa ngi, un wan ban ïarap ïa ngi, un wan ban kyrkhu ïa ngi, ban ma ngi ruh ngi lah ban pyndep hok ïa kata ka kamram Khristan kaba u la ai ha ngi iwei pa iwei. Khamtam eh ban pynphriang ïa ka hima ka jong u ha kane ka pyrthei lyngba ka jingim babha jong nga bad jong phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.